bersyukur nak keslem jong unongsan Hima. Sembut Menteri Rangba Kejela Ubak Preston Tensong henne kesengi habakren halor kajing jelai kinong di Drok halum survey uloong bakani ke Jaka kahap hapok ka kantonmen banna kaliang ke sorkar kadon kajing itri ringkat bat UCO jong ke defense ulai thu ba kilai kren ban pet habaya dei bat kitu kiba shong ha ka to Jaka bat ka board district ru kilale ya ka badon kam haringkat ki pulit ban lap ya ke ke baja lakini ki wan shong ki dei ki ba wan shong bian uloong ru ba ki don ki seng bhalang ki ba lalet dala di sha ka ni ka Jaka ki board district ki latri shitom ban pentikna ba ka jing khai Drok kanom yo ban trekam shu uba preston uloong ba ka ni ka Jaka kadang dan haying bishar menta bat ka sorkar ru kala file ya ka affidavit Abi ia kani ni mentang im tiang im dem chu. Tete pin kren ya Jaka kani Jaka ka hap kantonmen. Kadi ka defense lah ya ban skutu bai kata. To nakaliang jongi kai ka bangile nakaliang ka district opposition ka long big ba ngi ya kren ngi ya penbek ngi ya don ka close coordination bat CEO. Jongka defense akaba ngi ya kren ban monitor ye kita kinongsong baru haka juga puan nakaliang ka district opposition ka check ia kituki antecedents jong kituki nongsong ke nongsa but ki police jong iruk menta kilong all out ban find out ke bajia ki ki bawan laki de ki illegal migrant pimtip te yakani kadeka ongoing process hakaba hadin badon kituki NGO ru ki ba lawan ka petition kila lagi ru dalti te ko mau pi nakaliang ka district opposition kam Khia kam dem halor kani ban penting ba ka drugs battling lani ka insecurity ka bala banjia namar ba ka jingwan kini ki ba bunjat ki ba bunukam ganjia hapo ka nong ba shalong mo jingi tenara daw na kaliang jongka police department lo all out ka tracetong ban pitkina ba kanum dodum itu ke Hatu pibu nambar kajing thua saka kontenman badi ban evik iti gibring isu thua bagi diberi kimdi kinong song jong gazalah kemopi ya kan ini ngatrai platip bah history but history kolong ba keladon hakut minta kabang keren minta keladon lepa hakut but nak kalian jong ka kantonmen lo kelale laga kam kila file ka ya ka kila file ka affidavit mangi na state comment na district of serving file ka affidavit kata ka kalong ongoing te minta ka kadon kan ke issue apa kapun namar mensua na gitu giseng malangru kila dismantle te ultimately kumopi ngimla bersuong baik toyap dismantle kita te namar tang sumarele mayali brusokot then again subjected to the direction from the court